Namar ka jingshir khay ka rukom sya penyap dusman jong kisangot ki Suba Barjila ya ki balalap na ki benta jong kasnong Umpleng East Giant Hills District ha ka Henry tarik naitung na kalyang katanat pulit kalathaw ya ka kenhon tokit bakerpang Special Investigation Team SIT banyarap lam ha ka ba penong ya ka jing tokit halor ka ni ka jingja. Superintendent of Police ka East Giant Hills District ulaong bagi ni kisangot ki briw kala sya penyap dusman da kabate lang haju ya kikti kikjat jongki bat might da kikenja white na kli bat rendang ya kini ki met yap lalap din da kinongshong shnong na lendet jongka yo Umpleng na kalyang ki he pulit haringkat ka kenhon CSU Mobile Forensic Crime Scene Unit bat magistrate kilawan poi marmar sya ka ni ka jaka ban bishar bnia ya ka jinglong jingman bat hadin ka jinglom ya ki sakhi satar lapan kan riak no ya kini ki met yap syapo civil hospital khaliat banle ya ka post mortem kat hadu menta dangla ban ithu tang ya ka met yap jong uwe na pleng jongki ya ubalatip kerteng kum uravi rai arpulais namrta ubadai nakasnong ilam Nepal